Kublai pi baro ngawan man pentip shapi baka chuas in the film production kan pelong ya ka audition ha ka khat khandai tarik Julai aja husan kabadai si sejan kata ha ka hakasi National Darbar Hall Mawkhar adu ka Porsche pobaje man step namanta ban jet yaki artist ban ak ha ka film Thymmai ban direct da ikiki Garrett hakane ka film gidan kambun ki samla Kiba po arpo Snem karta kenthei patchinrang Idon kami ki kena kiba pra hadu ispo Snem kerta kenthei bat chinrang. Kumjuru min jid nong wai kenthei bandwai lang bat uram suchang ha ka Phlim Thymmai. Ni pentip shapi bangin jid ki artist ban ak ha ka Phlim Thymmai tang ki bala dep seal bayrung ha ka first round ladaki shimanta ha ka sik dance khasi dancing and singing competition aja husan aja punrio bala penyaj da ka chuas in the film production. Kabalong shibanta ban pan jingkershan na ki pai ba haba ka film tingkai kabadang sudah penkala ka tension na ka film student Bangalore kabadai ro ka film kabala lit ring door shapo Goa Mumbai bat Bangalore ki khusnam hakani ka competition ka long tang kawai kata first prize kadai arlak tingka bolong ba ar nyo pho hajar bolong ba lai pho hajar bolong ba saw chi pho hajar bolong ba san hajar bolong ba nriu Lai hajar, balong banyaw, hajar. Ka consolation prize, iwe inong rai, but iwe inong shot in jet, man ki district, na ki pratali ki district, kontup ru ya ka Shillong City. Tekini ki long ki jing batha. Unsha ban shot, but ban rai, da ki jirai khasi, kontup, pnar, bhoy, war, maram, and lingam. Te ka baar, ki ba shot, barwai Hindi, English, but kiwe ki kitien, asya cancel lupa. Te ka balai, Lasha ya baro ban shimbanta nadu ki khnaret hadu ki rangba te ko basaw kino ki try ki bom sha ban penen kam ki jingrai hakani ka competition kin subha ban call ha uni number phra khandai nyo saw phra khandai nyo ar iwe not te ko basan ka por ban pha ki video jong ka first round ha WhatsApp phra khandai nyo saw phra khandai nyo ar iwe not kan sedang nadu ka shipau tarik Julai kan kut hadu lai pau tarik Julai jong mentau Snem te kaban rio ki ba poi final ha ka sik dancing khasi and singing competition ka chuas imri film production kan jit actor but actress ha ka Phlim Thymmai ka ban sa ring dur no shan nang ta in jit ru ya ki nong shot ban shot ha ka music video in jit ya ki nong rai kan thai bat chinrang ban rai ha ki jin rai ka Phlim Thymmai nang ta ka ben nhiều ha ka ni ka jing yakop shot but right and then lightly ki round kata ka first round but semi final inde da ka online da ka ba pha ek video ha WhatsApp but ya ka final in pelong ha ka stage ha po khasi National Darbar Hall Mawkhar ha ubnai January ajar apun reu da ka ba phra ka bairung kan long shi hajar lara de group lane Mawrie da ba khandai ki bala dep sil bairung kinyo page free ya ka film tingkai anda lapni habiju cinema Shillong mentahi Snem kinong bishar kilong ram suchang ibade inong rai ipandor sing wanyang inong hikai Senat College and Ik5 Music Department nangta arman disiar ibade ru inong rai actor but nong shat ti basaw ide Iselina langstang ibade inong hikai shat nangta basan ide Michael Imyong inong hikai shat but one bed sang pliang inong hikai shat te ko bakhat we ka video ban pha la da dei ki ba shat ni ruai ka dei ban long lai minute la banduna ni tam khindet to ka bakhat ar pade ka dei la sha ban remix ya ki jing ruai la sha ban tem track la ni kwa ban tem guitar la sha ru ban ruai khlem kanu ka jing tem nang ta hakane ka sngi ki ba ho se ka program in dei phira dot dong golden star suchang sherilin khongwar and rishisha song ki ba dei ru kiting shop but jong ka film tingkai ban tip khambania phila ban WhatsApp how new number phra khandai nyo saw phra khandai nyo ar iwe not le shibon te kani ka dei ka jing pun bana ka banga bet ban pin bana menta ti kum ta nga khot nga yawe ri phi ki parlok lane ki tu ki bodan sab ban wan ban shim menta ha kani ka khasi and singing competition nanta mano bam kwa ya ka arlak wadangaru nga kwa ya ka arlak ti kani ka dei kalat balada phimyo makana ya ka arlak ru henrei filaru ban yo ban ak ha ka film lani fila ban long actor lani actress lani nong rai lani nong shat ti kani ka dei kalat
ya pi papin ya shimenta hakane ko competition namar haki pojingi mensha imjidan kongkane te ngangit scam ba bona pi pin ya wan shimenta hakane bat ngit scam ru manure na prengjung pi pin yo ka pisah la ne dala pin yo ka pisah ru ndai fin sayo banak Phlim la ne pin yo ban rai la ne ban shat te pin iya la kasap wat numbure tang katai kuble shibwan